Na kashithi Paulus bukhut shaki Kristan ha Philippi kalendong ka baar kat khotsan hadu khatwei ka akor le jungphi ka dei banlong kum ka jong u Chris la uladan ka jinglong Blei shym da angnud han Pynban U ïaryngkat bat u Blei Pynban ula pynsuda lade da kaba shim ya ka jinglong mraw balakha ha ka durbriew ula pau kum ubriu bat kumta ula pendred lade da ka bakongu hadu ka jingyap halor ka ding pnakin nagani ka daw u Blei ula kintiu yu bat ula ai hau ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro kumta ha ka kerteng u Jisu ka khosiu baro kan dem krop ka jong ki ba habneng ka jong ki ba ha ka khendo ban ka jong ki ba hapo ka khendo Pat man uthlit unpla na kabenta kaburom u Blei ukpa bau Jisu Chris ulong ukenrat ka ktien jong utrai ka samshispa khatlai kat khot iwe hadu pra Alleluia to yaro phi ko shakri utrai to yaro ya ka kerteng utrai kanlong kabala kerkhu ka kerteng utrai nadu menta bat shijunom nadu bami kasngi hadu bakasel anyero ya ka kerteng utrai ulong hakli ki jat penrio baro kaburam jungu kapalat ya kibneng ubakum utrai u Blei jongi ubashong khen hajrong henry udem ban khmi ya kibneng bat ka khendo shapo ura ya ki bakker du na ka khendo bat ukentiu ya ki badong na kathliu nyun ban penshong ya ki bat ki khun siem upat ju ka gospel kat kum Matthew kalanong kabanim kong kat khot khat phra hadu ar pholai ka jingkha ya u Jisu Christ kalong kumni ka kmi jung u ka Maria kalayate ktien bat u Joseph Henry Shwa pakin yapoi la shym ba kalapun na uminsim bukhut kumta u Joseph utanga jungka ba ulong ubahok bat kwa banthat rong yaka ulamut ban penlat no yaka jarja Henry kat ba udang perkhat chapang kane u angil utrai ulapau ha u ha ka jingpho sniu bat ulaong ko Joseph ko khun udaben wat khau et ban shim tanga yaka Maria Taba ita iba kalaseng ilong na uminsim bukhut kan kha ukhun bat phin khot kerteng Jisu yu namar pen yala kipat na kipop jungki kani baro kalajia ba pendem ya kaba utrai ulak la kran da unong yethu lupa kathei suti kan sapun khun pat kan sakha ya ukhun pat khot yu Emmanuel kabamun u Blei udon batngi ka gospel jong utrai